Kapatisi TV. Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. ICFA University, Meghalaya. Kakasi Students Union kelakan tho ting ik pulen kiba shulong tangki nong petkai ya ka jing penjat penpara ya ka surok halat tongseng East Giant Hill District belali akhnang di kibrio kiba kersyan ya ka Sri Cement Limited ban khangla di kibrio kiba persya ban let sa ka public hearing bala pelong da Meghalaya State Pollution Control Board nak menta ka Sri Cement Limited hakasnong daistong East Giant Hill District haka Lifeway tarik naitong aja pun rio haka jing kran bigilat pasai khubor Presiden ke KSU Sauna Raymond Khajana ulakan tho eka jingle riu khlau jingki brio ki penjular ya ka surong kabala bu jing wa ki brio ki dankam panle wa jing sumar cek hospital ula dawaru ek sarkar baka di ban shim dak sinjam ka bating persya ki brio dang keti ban ti penjular ek surak PWD halat tongseng Derak ki tiar rok mai Kali ke beningkong ke bukusan li kalau nguni menta bang ba manu ba ai jingbet ya gitu kibriu ba kenti penpra penjot ya kalenti singkin jong pai ba hatu ki pulit ki badan hang tu kim don jingtip lane manu balik kim khang ya gitu ki riu riu ba penjot penpra ya surok ban khang lat khang ti ki pai pai ba kalau kai ba sosi ba ngodiau ha bangi ba wat kibriu ki bamul batmu balik hospital ru Isyam jing jenjar tangan tai ka jingle riu khlau jong gitu ki brio ki bati bat penjular no ya katu ka ya katu surok na somat ong ba na kaliang jong ka sarkar bat bor badi khimi ki diban syim ya sinjam ki bating persya gitu ki brio ki ba penpra ya katu surok bat borak ban jenjar om tang gitu ki nonglet sya katu ka public hearing handai wat ki riu pai baru ki ba be ya ka jing sumar ha ka hajing long ka bakarki Kanong ba bernihan kadon ha uput usam ha pedeng ka Assam bat Meghalaya ka we ka them artli ki jila ha ka benta jong ka Assam dan kumba ar phaudli ki karkhana red category bat ka Central Pollution Control Board kalapin banaya ka te ka than kum ka jaka ka belong critically pollutant hang ta kadon ka air quality monitor ka balapin pa ka khubor bala pau perthai ha ka benta jong ka Meghalaya pan dan tang santali ki karkhana red category ka jo ka leer ka baya bentalang hinrai ka jingmi jabo ka ya pher de nakata ka daw kini artli ki jala menta ki dang pen khre banthau ya ka joint action plan